Ngadap da kijing kemen, da kijing sungu ka bakra U Blei sa isin na kapor ka pamenta, ya ka bangayo pat ban ya sam bat pi na gani ka ktin ka jong Blei. Sisang ya aingo U Blei kumba U Blei besar ki kon Israel man la ka singi ha kapor ba kidang dan nagari klau. Ulo besar da ka mana ba kin yo ya ka jing kedang ya ka jing im. Aingo U Blei ru menta man la ka step U Blei ai gani ka mana step. Ai ngi gani ka jing bam step. Ya ka bangila ban bam da gani ka ktin ya ka bangila ban im ru ha gani ka singi. Ban nget si shabo Blei un kerku ya fi aingo U Blei na kabantal jong fi bapet min step ya piru ki bapet min sngi na kanono ka por na ai ku Blei ya fi kumjo haga kerteng ka jong Jesus Christ ban nget habang isngap ka ktien ka ai bor ka ktien ka pendap yang i si shada ka jinkmen ba da ka jinkermen bang ada duai bang ada nget ngin i ka kamba ka jong Blei lengba ka ni ka ktien ka jo haga ni ka por na kwa ban kren ni ka ba ka subject ba ka tagalong ka jingduwai ka ba U Blei U jubab ka jingduwai ka ba U Blei U jubab. But kani ka jingduwai ya ka ba nga hikaya kani ka singi kamta kam ka jingduwai ka ba jrong kam ka jingduwai ka ba bun kintien ni ka jingduwai ki ba sngut nat ni ki ba sngut hiang kita ki kintien re ka long ka jingduwai ka ba long simple ba but ngi I ba U Blei U jubab ya kani ka jingduwai. Today tanga I min sim ya pi dan apring jong pi ang pastor ngam nang ban duai ngam nang ban bu iki kintien ngam nang sisya ban ong kumno U Blei na marangadang sedang ban syakri U Blei. Let's say dan apring jong pi pila long Kristan la Islam ru enre pim nang de tang duai di syaru. Today tanga I min sim pi kani ka sngi ka menta ya ka ba lengba kani ka jing duai ngai pin yo min sim ba pin duai sya U Blei. Kamna ba U Blei jungi umde U Blei uba snap ya ke teki kintien ke pinang ban bo ban kren kamno ne ke jing jrong jong ke jing duai ne ke ta structure jong ke jing duai U Blei jungi ken ma ubde kupa jingi ba beneng baru kupa am usngo ba yagi kon ha bagi ke ang sha u daga download baro ha bagi ke ang sha klung em inum angkai iklung em inom yam kai itrang shisha isliang shisha ba yam shisha ba dein ta kwa ba nong I fi kan ka sngi komi klung yam show Blei komi klung ka ang show Blei pan na u naga download ka ba shisha ki klung kim ju yam kai kum ngong I fi mane bat ma piru ha pi duai show Blei wat ju duai kai duai naga download ka ba shisha ba ngai kam shong ka jing jrong le naga jing nang ju jing duai ka jong pi hinre ka shong ha ka download ka jong fi bagai I ya kani ka ji kai na ka ktien ka jong Blei kam dei ka jing duai ka ba wat tang shitang minute ru ndei tang lai po second ru kani ka jing duai ka ba tang san ru second U Blei U jubab ya kani ka jing duai tadeng tang ai men sim ya pi aba teng ba pi pet ki nong duai la si ki nang ban duai ki nang ban kren ki nang ban bu ki kintien teng fi oni pastor ngam nang ban duai ka maki wat nom ya nu jor bat ki wat nom pet ya ki ngakwa ba nong fi ai ba kani ka jing duai ka ba pipin duai am kan David na download jong fi an pulih kani ka pon na ka ktien ka jong Blei ya kani ka jing duai jong ne we breu ya ka ba U Blei U jubab no hang to hi bagata ka long ka jing duai ka jong jabes baga ktien ka jong Blei am ka da record ka ktien ka jong Blei ka da tho hang ni ya kita ki kintien but kita ki points ya ka ba U jabes U duai ka babel ka angkom ni la dangi pulih kani ka kitab ka benengkong Chronicle ka lanong basaw da khot bisipaw ka angkom ni. Baru jabes ula kerpat hau Blei U Israel. Uda ong ba menda kerku yang ada shisha. Bat ba menda pinkelut ya gapot jonga. Bat baga kti jong me kan long lembat nga. Bat ba men sumar yang naga basniw. Baga nom long ka jing sosi yang Baru Blei ula ai hau ya gata kaba ulapan. U Blei ula ai hau ya gata ka ba upan ban nginya pet ang ni kawai pu kawai ka point ka ban kong ni u duai u ong bai direct u ong bai try ker khuinga wong try ker khuinga wong no ba men da ker khu yanga da shisha mdei ta ma syukur khu kum ton re ong men da ker khu yanga da shisha bala da fidan kam ye ge jing ker khu ge jim ge jong pm pan ko pan u jabes ong try ba men da ker khu shisha yanga baru Blei jungi udah U Blei bersisha tadi yang tahu bau kerku onam kerku kaya pi ke jing kerku ke ju ki namlong taki serngiu ke badan mentah bagi baja no nani taki serngiu ki bashat lagi jing kala ke jing kerku ke jong Blei ki long ki bersisha bat ki long ru ki bayai ne tadi yang tahu pi duai fi dan kam ki jing kerku on duai try ngadon kam sisha men kerku yang
baru Blei shisha kumbau lakular ru yau Abraham ong daga bakerku ngan kerku ye me bat daga ba penroy ngan penroy ye me U Blei undale kum taru ya gajing im gajong fi don kam jing kerku pan U Blei wat ju pan lagi brio wat ju lek pan nagi bahayeng gajong fi ne wat lek pan nagi ta ki baruspa ne nagi ta ki ba fi kop ba ki ni rap ye fi wanom let kita wanom let ru shigi nong mi khamat ki jong fi pini pan pisa na ki pan ni ke bai school ne pan ye ke bai jain sop ne pan ke bai dut ne pan bai dawai ne pan ye ki bai kali e wat julit pan lagi brio pan no Blei balada pipi pan no Blei film saram ho Blei lada pi pan na ki brio am pihak bandem pihak bansu sngo saram sa haki lada ki yarap ye fi akwa banong ye fi pi pan no khpa finum saram e no khpa ukpa ukloi ban ai bat lada fi dan kami ke jingkerku dawai komba dawai ujabes ba menda kerku si sayanga baru Blei una kerku fi hallelujah but fi pan no tau badan when I bet you fi pan no tau basbun when I bet you fi pan no kpa jong fi ubaga beneng ke khet ke jaka shong ke ju ke kendau jaka hu ke chat ju ke rupa ke ser ke ju fi pan no when I bet you fi komba U Blei ujubab ujabes un jubab ru ya fi saka point ka baar ujabes ong bat bamen pen kelut ya kapot jonga bat bamen pen kelut ru iu pot jonga le se ke lentiat ke jong fi ka kimpalat le se kata ka jing im ke jong fi ka kimpalat te kat sebo pi le pi sngo kumba kutlat kat sebo pi trei ka sngo kumba ka kutlat na ka khang lenti fi lani pi mut ban le ke no pi mut ban perkat ke no ki brew kim sto fi ki sto bakla man fi ki aman au ne thmu kum ta ni ke thmu kum ta ki wan ra ban ke jing sto bakla ya ka ba ki pharep ka la fi ni ki kno ka la fi ki kno sneu te fi ka lenti ke jong fi u pot jong fi am ani u khim palat to wa ke ni ke sngi o Blei un penyar ki pot ki jong fi un penyar ke lenti ha ke jong fi ba ke lenti ke jong fi ki long ke ba kelot la da pi dwai am ka kam jong fi ke jing im ke jong fi ke yeng ke sam ke ek baro ka ba fi fin le fin ibo Blei open yar ya of pot jong fi u Blei sha open ke lot ya ka lenti ha ke jong fi balada pi pan Blei ong along mga galenti da fi pan ya ka lenti un ai ka lenti ba lenti jong fi kan long be lenti ka babang ka bathiang ka ba itnat si sha ka lenti ka balakar ku hallelujah tadeng ta komba ujabes upan open kelut gi pot janga U Blei udah pen kelut gi pot ka sok ka jing ga jong ka aram ka bulet chini chonor u yo ka favor ga jong ki breu namar u yo ka favor ia ka ta ga jing sham sngo bha ka jong Blei nga dwai ga ne ga sngi ba pin yo ga jing sham sngo bha na gi breu ba fin yo ro ia ka jing sham sngo bha na U Blei da filet ki office na filet ki gi kam gi jong pi na ne filet don kam ki office ga no ga kam le se boro iskata ka khang ta ga lat ngai kalat kan play na kamanta jong fi ibe kumba khanglat ma ge gi jing trai gi jong fi le ka tur ka feel shu dap ram shu dap sha shu dap tan gi jing es da U Blei shi shanga da kran ga ne ge sngi la da fi dwai na do ka download on try pen klot u pot jonga shi sha U Blei on pen klot yau ta pot jong fi kumba u jubab u jabes un jabab ro ya fi hang ni de ka ongom no bal ga kti jong me kan long lem bat nga shi sha la da U Blei ya lam ngi la da U Blei dan ga liang ga jongi kalong le nai ke GM ke jongi tading ta ai bu try un ya shwa jong fi ai bu try un ya shwa jong pi ba ka khti ke jong Blei kan long lambat fi ngi I hang ni u Petros u ya ga duriao lada u try shim la kner le jong khti ke jong ban sei ya u Petros na ga duriao un jin la yap no aga do ga sngi u Petros bangangai lada ngi ya marwe ga GM ke jongi la tikina bangin sangam bangin sangop bangela banwan ka jing ma do ka jing yap ru kala ban up yangi tading ta what I ba fin ya marwe I fin bat ka khti ke jong Blei ba ka khti ke jong Blei kan long halor ke ji ke jong fin asrutanat bo jisu ong ini gin tien wang fin play Yohanes long ka ba shpau de khat ba arpunyo u jisu ong ki lang brot jonga ki snap ya ka sor ke jonga ki lang brot ki snap ya khtin ke jonga ba gum ta wonga I ho ya ki ru ki bot yanga ba gum ta nga ai ki ke jing em bam jikut ba kenom ya jot shu baruang ru mdan wei bala ban kni kin thet yaki na ka khti jonga bo ta ukpa ulong ba kham kraw mo bala ai ki lang brot te de hing ta ha ki khti ki jonga ba mdan wei ru u bala ban kni kin thet yaki ru na ka khti ukpa jonga si sien fi na ka khti ke jong jisu si sien fi na ka khti ke jong ukpa mdan wei ru bala ban kni kin thet ya fi ke na ka ta ka khti ke jong Blei but how Blei udah nak kaliang ke jong fi ka babel ka kren shai ta u bala banile persya ya pi
Syaitan ulak ban ka mon, ulak ban ka diang, ulak ban syaprang ban syadien, ulak ban wan nang no. Andai baga kti ke jong blai ka long halor ke jing ke jong fi. Oh ka kti ke jong blai ke de ke ba klan bor. Tadi kita ke kti jong blai ke yathu baga kren baga kti ka mon ke jong blai. Wangan ya rap ya pi daga kti ka mon ka hak ke jonga. Badai kita baga kti ke jong blai kan long halor ke jing jong fi. Tengah kuan puli ke daga dekat ni ke por. Ya ka bangi la ban syemru na u Isaiah kan ikal nong ba South Way ka ongom ni. Wong wat shep ting me namar ngan long ringkat bat me wat sngu ma namar ngan long u blai jong me ngan pensat bor me ho ngan ya rap ya me ho ban ngan kershan ya me daga kti kaman ka hak jonga bat kat kat lai ka ong ni namar mangau trai bo blai jong me ngabat ya ka kti kaman jong me daga ba ong ha me wat shep ting ngan ya rap ya me u blai ongan kershan daga kti kaman ka hak jonga wong ngan batru ita ka kti kaman ga jong fi tak ding ta para kti kaman fi ai ka kti kaman ga jong fi sha oblai un ai ka kti kaman ga jong ka kti kaman jong hak bat un ai ka hak ka jong ha ga jim ga jong fi tak da wat juat marway wat jule start wat jule balan wat jule batip wat jule kumba pila lut na dong shadong piat marway ka ktien jong blai ka kran shai ka ta don ka lenti ka be au breu andai ka bakut ka long ka lenti ga jing yap ta wat juat marway ong try ai ba ka kti kaman ka jong me kan long ka chim jonga ai ba ka kti ka jong me ka try kan long ka chim jonga banganget ba ka kti ka jong blai ka yalam mi fi bo blai bat un yalam mi fi ka lenti ka badai un yalam mi fi ka lenti jonga jinger khu un yalam mi fi hada ka lenti am ba fini ibe ha ka ba kut ka sngi fini ibe ka jing men toy ki ba kraw ka jim ka jong fi u blai u da jubab ya ka jingduwai ka jong jabes tongan polisi shu ang ni ka por kata ka pon ka balai ka ba u jabes u duai ni pet so ka pon ka ba sao but men sumari nga naga basnio men sumari nga naga basnio kan mau ka jingduai ka bo jisu hi kai ong wonom yalami shi pen choi ru sumari naga basnio ka long kum ju ru ka jingduai ka jong jabes bo blai un pelat in naga basnio banga kwa ba nong fi ka naga sngi habo tra u yalam ya ka kti ka jong fi ubat ya ka kti ju fi u yalam onom yalam ya fi she ta ka lenti ka basnio onom yalam ya fi she ta ka lenti ju ka jingyap ne she ta ka lenti ju ka jingdo nong ne she ta ka lenti ju ka jingle ran un yalam ya fi ha ka lenti jong ka hak ka jong o ba da shisha ka kti ka jong blai kan long bat pi bat un sumari pi na ka basnio baro ka jing snio kon wanang ni utra un yalam na fi na wai shisha kita ki bor jingdom kita tmui pi nang ni nang tai utra un punya fi na ta ka lenti ba kita ki ba thwet ye pi kita ki bor ke jingdom ki ba wat ye pi ki nom syam ye pi na mar bo utra u pelat ye pi na ka ta ka basnio baro un pelat ye fi ki khon jong fi nga kwa abnong fi ka ni ka sngi ki khon jong fi film la ban buat ki na tedong film la ban ya dai ki ban shulai kat sebaki kilat kham tam e anda ki la kham he na khamret to ka biang fila ban li shaw school li bo school ki fina na kti ka anda fila he gini ki khon ju fi anda ki la kham he am film la ban buat tedong ki tak dau duai on try pelat ki khon jonga na ka basnio pertai ka snio pelat ki drugs ki jing di gini ki jing buai ki jing snio ki jing tanglang ki bobon pelat na kwa abnong fi la dau try somari ki khon ju fi na ka basnio ka jing pe ke jong fi ka jing somar ka jong fi ka jing le fikir ka jong fi am kanom don jing bot ai ru am ring ta habo try usumar ye ki khon ju fi na ka basnio shisha ki khon jong fi ru mapi par ka ying ye jong fi fen lat na ka basnio ka ka pon ka basan wong ne baganom long ka jing sung si yanga baganom long ka jing su si yanga shisha ka babel ka kren ye kata ba ladang iyat hagalenti ke jong tra ngi pen song bha igalenti ke jong wa ngi ke jing start ke jing tip ba de ke jing kemen ong ecclesiastes long ba ar ke khot ba ar fun reu ta ding ta am pi shakri u blai fi pen so bha u blai fi dubai ho blai fi ngat ha u un ai bi fi ya ke jing start ke jing tip bon ai fi ke jing kemen ta ding ta u try u de ma u balong u jing suk wang ya ke jing suk ke jong ngan ai fi ya ke jing suk ke jong ngan e no fi kum baka prathai ka ai ring ai banga ya pi ya ka jing suk ta ding ta ka ni ka ktin ka jong blai ka ong baka nom long ka jing su si yanga fiat mar wai fin su si fiat hala jong ka lenti fin su si bet henry la fi duai ong try wat ai baka min sim jong kan su si u try un ai fi da ka jing kemen ka badap kerhai kata ka jing kemen ka badap kerhai ta ding ta ngap hai ka ktin ka jong blai buat ka ktin ka jong try bau jisu kren kat ne ka ktin jong blai ka kren kat ne namar bahaw fi sha ashkor ka ktin ka jong blai ai ka bajai fi yones lenong ka bakhat san khot khat wai ka ongom ne
Kau ngalakren gini gi ru api baka jingkemen jonga kan yo long hapi bat baka jingkemen jong pi kan long ka badap. Uji suang ngalakren gini gi pi. Kamot gi bu drive kren gi bu hikai gi ba open iam sungai pi kata. Kau bi kata kini jong blai. Ba si sien fi ko ngo ka jingkemen jonga kan yo long hapi ka jingkemen ga jong try kan yo long hapi mar ka ktien ka bo blai Ukraine kam de ka ktien ka ba sosi ka bo blai Ukraine kam de ka ktien ka ba ktang kam de ka ktien si sha ka ban ya lamingi she ka jing babil ne she ka jing thakli jo ka jim re blai Ukraine ka jing sok Ukraine ka jingkemen ta de ta fi bot ka ktien jong blai wong kanang ba ka jingkemen ka jonga kan yo long hapi bat ba ka jingkemen jong fi kan yo long ka ba dap ka jingkemen ka ba dap oh Mano bala ban ai fi da jingkemen dei tagu try. Bar ngai apa fi bot you try fi duai fi ngai ka tin ka jong blai. Baru blai un jubab ya fi. Ba dei tangi ini ka jing duai ka jong jabas. U blai udah jubab hang tahi. Bar ngai ru un jubab ka jing duai jong fi ha ka ne ka sngi. Ngai ni duai ka ne ka por la ka jing im ka jong fi ka don hapeng ka mess. Apa yang jing korok ma ketin pareng ka mess ngai lembaga ne ka mess kan don ka message kan don ka khubor kan don kata ka jing pla ka jong fi lengba kan ka jing ai lenti ka jong fi ngasno bo blai u test ru ya fi kan don ka testimony shisha lengba ka test kan don ka testimony lada kam don ka jing kan don ka glory ka jong blai kam don ka buram ka jong blai pia lemba ka jing fi duai fi ni ya ka buram ka jong blai ka buram ba kat ka buram ang ka tin jong blai Ango U Blei fi dan lembaga ni jing fi asno ne ka khubor kan ne ka sni kan ne ka jingduwai ka bang hikai fi penon kam ya kan ne panganget fi ni ya ka buram ka jong blai jubab bai la dau jubab yu jabaz un jubab ya fi ro ngin duai ne ka pormen ta hallelujah try ka duai ini ki khon ki ba ki jom ya blai ki ba dan preng ki jing le hagi dom jaga gm bakim tip sho shai bakin pai but shai go kan rat try oh bakin le ri tang ma me ko try bal ai ne ka khubor ga ne ka ski baga ka lenti ga long bakin pai shame ha ga jing duai gong kren ye fi ga ne ka ski ba ga kren fi ne ka ski pai show blai ha ga jing duai pa ne ga jing rap no blai but bi pa ne ga jing rap u blai unda kar khu e fi u blai unda jubab e fi ba una pen pa shi sha kata wangan le kata ga ege ke batmai menta kan mino hato finom tep ya ka wangan pelong ga lenti ha ga rikla fila ja lenti pim dan lenti shu wangan pelong ga lenti kan ha ga rikla wan pen mi kita ki wa ga kin ja ka jim ga jong pi ka ken ja ga la su ka jim ga jong pi fila thait ru ban im na mar gini ki jing le ki ba renjan ki ba sno ga jim ga jong pi nga duai ga ni ga sngi bat baro kita kin light lot kin long ki ba light lot baro kin da hab lot brum hamadan ba fin yat haga jing pen thamai jonga jing im bo blai unda karku afi kombo la karku hallelujah yo jabas u karku afi ha ka ni gasngi ada duai ada nget bu try una le ki kamba haga kerteng u jisu hallelujah amen but amen nget try karku afi nang yai duai but yai duai yai karpat utrai ujuba fi ngai ka ni jing duai ka ni gasngi blai juba pin i bet menta ki kamba aga jong blai jing im jo fi Bling kerku, ya fi kublai shibun, jing suk jang try kan sensyar fi kublai shibun. Amen, amen.